hari la sumar hingi iwe pe iwe ba ini yo ban cimenta na menta ban ai ku blai kadu pat ku ju ro ban ai ka jing solem na menta jong i samlarang ba hamlet indo te haswa ba ngan kren solem nam ta ing kasam pat kum ju nam ta i samla hamlet tenga khot ya kinayalam jong ka SUC Ribo district ba kinwan sakmat pengin de borom kerpang na menta jong o sipai hamlet dingdo ibede i dekat jong ka nyau trip yu konsil iba la trei rangkat bangi lam ta hagi nyau teli pat thali kisnam tengah khot ya kinayalam jong ka SUC Riboy ba kinwan sakmat ban bu ya kalama ane halor ka nduk Korea ki no ilam jong nopo serpil ta no karai bakin onra ki sentiu ne ko pa ne ko por ka bam ta trai kom ki khon ki jong me trai ha phlau jong ri ying ki khon ki jong me trai yi shong hane saudong jong ri ga senduk ha ka bala thep ya kamet jong ba hamlet ding do trai ha bangi don kham tam trai ya ka ying ga sam ya ka tengah ka big e go jong trai ha ka ba me trai mela shim no po ka bangim sim lapoi perkhat ee kensan ulo ubadum ulatap ya kaseng new trip youth council HYC hi barok kawe ngimla tunda sosi ktang kum kita khat jong HYC ha ka bangila du no yo dekat basit hamba ha po jong kaseng yo samla rang ba u hamlet dingdo ubalai no seden ya laki kun ka kurim kumju yangi ki pada ki paralok ber kita khat ke betri lang ha po ka HYC sipai hamlet ngimla ban klet ya kijing no senjang jong pi lengba kaseng HYC sakajak benreu ngemla ban klet yaki jinglong bet ka jinglong kit klik ka jinglong slur ka jinglong ban buram yaki paranong yalam pat ka jinglong sida bat sisur bha ka jongpi hapdeng ki jingdang don kam yapi kumbu sipai rangba nak benta ka jai benreu handai kensan mila du no yapi ngemla ban le yesu minta de kine baro ngisanya hakikti jong unong penya ubana jrong ubadai mau ubatip ubapenya ya ka jingim jungi iwei pe iwei hasla jong ka pertai sipai hamlet leksuk sagajaka ka balapan kre yapi kerku mapi nasa landat kilo ya ka yeng kasem ki kun kikti bat ilok ki bahing hasem ki parlok bat kumju ya ka HYC hi barok kawe bat wat teuro ya ki lat kiwo ki bapisem le se hang ne hang tai ka jinge trekam bat apa jinge trekam apa pidak don lang bat ngi ni pha ka ne ka jing solem na ka HYC hi barok kawe nadu na ka sengkemi na po Riboy district khamtam na ka HYC na nongpo circle ha ka bau hamlet dingdo ulalong gumwei na samlarang ba baikit ya ba lang hagi kam syakri jai penreu lang ba HYC na nongpo circle sipai hamlet yo ka nyau trip yu konsil na po Ribo district bat kumju na po central putih tina kalian jongi kaseng ka ba nangkong i ngau ba kalong ka kubor ka ba kendit hadu kata-kata yang i kum ka kadhun hi bor kawe namar dang hai ni kiat sngi kumbang isu pentip ya ti we pe we kada don ka program jengi hang ni hapo nongpo haka arhundai tarik ngidang iyo ban ya tre namata ka imlang kasalang kamtam namata bangin rat namata ka jingsniu haka imlang kasalang bat haka takapor bat i nginang yo hi ban ya keren kala na badong ba kadai ka yo ban keren kadu bat i te tugas ngi ide samla iba la erap ru ban sibun ban tembit tembiang hati ka program sini hendrai kendit kensan hakini kiat sngi nilayo ka kubor ka posusi ba ilai ino jendat yangi kum kina halam jongka nyo trep yu konsil hi kawe namar ba ni penpau ka jisu dunong ka bakrau hadu kata-kata namar nadu ba idon hapo ka nyo trep yu konsil mata ila don syaki nyo snem prasnem ai namar nga kum no ilam jo kaseng hi nadu ba ilarung
apok kaseng ngampet julap ino idau iban persusi yang gino elam dan ya kidikot apok kana pok serkil ndrei kapal susi yang kalong ba ila syu ino jendat yang kira elam bat ya kidikot jongka nyu trep yu konsil hi barokawe namar ka jing ino jendat jingki kalong ka jing du nong ya kaying kasam jung barokawe nadu ilok jung khon jung bat ya kikur bro arliang hi bat kumju kasnong te kumju ya kari hi bat kajai banreu namar ba ladadon hakino kino gi program ba ngi kum ka seng ni sai khot nakaliang jung imjudan kono ka mansin ka ba in kentai lada ha ipor hi ba ilap imi be sakmat jadi nana ka dau ba ngi kum nakaliang ka seng ngisngau kalong ka jingdu nong ka bakrau ya ka jingdu no ya usamla hamlet samla rang ba hamlet ibala ino no yang bat kumju ya kaying ka sem hi barokawe tenang kaliang jung kum ka kanhun ni pha ka kubor solem sapi wei pe wei nadu kikur kongor bat kumju chung kur dengdo kibala simkhya da menta kane ka kam kane ka sngi ke ban pendep ya kamet ke bakadu jong samla hamlet dingdo tinga ai komplei ya paro nadu kinong elam balang ki mengamla banggar keteng nadu ki pastor bat ki rambak balang joko balang kotolik kumta ki teman basan ki balai don lang hane bat kumjuru iwei pe iwei ki balai don bentalang hang ne kapor iban ai komplei kadu ya isamla hamlet tingdo Itu sih balak trek.